Sarkar ke dia ban penek pensak ke habdon ke habala don ke polisi ke dia makan encourage ban acquire jakasuk ban penlong catchment area lani ban encourage ban kindan kidam skila ban long multi facilities dan multi purpose kala ban long ban generate light but apa juga for drinking purpose kum kita ki bedang don but habang ipet ya kasor idan lat sudah community menakan dengan suya tu ipi ba aron ka world environment day dia ngalak dia ban ajin keren hak tu seni ha pepo mau pedang gawe ke bang suggest ya ki bri has new shilo bat nga keren kan ni ya ki khamtam ki sordar bat kirang ba sunong tu ngong nadu menta pi de ben enforce nama ke dor bar sunong ka don ka bor baklai enforce kani ka an hapo ki nong song sunong syati jong pi ba lakum nukum nu kin thung atli udiang hapo phalau jong ki bat uni udiang kim dei ban pom long ngilang ni keren hasar kehadiran sanang tang ladang ipek susu kai ka jing kerdu ladang krem yang ong ka jing duna ka table water mah ka ground water table water kala duna wale ni konkret lut te ka iu ka khendo kam yu su ban recharge tikum kani ro atrai ka sarkar ada ban perkhat tumnu ban le ban la ban pen im yang te bakan recharge si nan kam ban ong ban hab ban recharge bangin le da kanu ka mechanism ni kalong automatic recharge manually kalong tinggal dia man perkhat hakum ki bidai bet kini ki nala ki ro maybe ko habak la don kini ki ETP ki ha kerja kai ki ma reuse ka da dam reuse la ban don kanu ka space wakila ban pengam sport kendo ni so that kan ka kendo hi kan yo ban pani yo kitu ba haki jakale kham tam ki ba ni la ban thung ding